Kublai shbun pi parlok bro baju pet kurshane kenika channel mau benam te parlok bro kerpang ki parlok rawan baju sungutan bah ban lek ji go khwai dok kha ba pher te menta ngawan ra ban pen kan mau piang pi ya kan ko we kan tis khwai dok kha ka bara hit shisha ha ka si ta jan ar pui trek ne khadar ar jar pusau ha mau rang keneng halwang kan ne ga je go khwai dok kha ka long go biang phanam ta jong pi man chi benta te la shai ka sni tho ding ar pho trek ha ka por chipo baje men step en sha ban bu jakam kemudian en sha ban bu jakana du ka por chipo baje men step la shai ka sni te teng mentang awan ban kan mau pi ki parlok rawan te kitu ki bakwa ban le chi benta sha kan ga je go khwai dok kha po mau rang keneng te subhasa le jupa la shai ka sni dang step ban bu jaka khna pin yo jaka ka biang dengan pulih biang sepi ya kini gratis kenapa pin kan mau bat pin tip namar bakane jaga khwai dok kha kolong bra hit sha hadu kata cejar kador tiket dan pin yo ya ka pas ke banikong hadu nyau lak tingkam ka je ko khwai dok kha pe en penjadi iba es so tun rengkat bat ki parlok ka jaka kare mau reng keneng pung jong iba lur shai khar sati halwang te katari kan dai la sisa jan ar pui trek ne ar jar pusau ka posang khwai kolong chpo bi mestap du lai teng jan met kador tiket kolong cejar tingka shiru yang we khwai teki price kilong kumne ka baningkong pin hadu nyolak ka ar lak ka balai du ka ba pra pin yo silak tingka ta ka ba kendai hadu ka ba khat ar pin yo chipo hajar tingka consultation price hadu ar potli marlai hajar tingka mutang ki silak ru pilayo hadu nriutli ki silak per ka baningkong bat ka ba ar nyolak ka baningkong ar lak ka ba ar kemudian kidon hadu pra tli kilak te en ban khwai bro san tli ki pung te hakate ke sni ka ba khams ngo tanat bar ka khams ko chong chit chu ka long ba ka don ka lok kidro ka bara hit shisha ha ka ba ka baning kong pinyo hadu chipo lak tingka ka pisa ka ba ar lailak ka ba lai silak ka ba sau silak ka ba san silak ka ban ru silak ka ba nyo silak te tang ka tahi tang nyo tri ki price and rai pher ka baning kong hadu chipo lak tingka ka ba ar lailak bat ka ba lai du ka ba nyo pinyo silak tingka kemut kilak kidon du santeli per ka banikong bat ka baar hadu nyau teli kidon per ka banikong chipolak ka baar lailak ka dor tiket ka long lais pa tingka ka wei bat sans pa tingka ar teli ki tiket na kam ta kan ka lokidro ka poron pela ka ya kan ka lokidro kan deha ka por arch teng jan mit te kitu ki paj ba ik bakwa ban chimenta tang ya ka lokidro subhawan biang por hapo ka arbaji knang pin yo ban tit ya kini tiket te sawan knang nomor kan ne ka lokidro ka long ka hit sha hadu kata lais pa tingka pin yo chipolak tingka tang ha ka tugas ngi tang ha tugas klip mat hi kan ka lokidro ka long pada hit sha hadu kata te tangkan ini jik pentit kan mau congai pi bal la sai kesini ke singi bu jaka halor kan neka jakob khwai dok kha po mau ring keneng te ka jakob khwai dok khale ka long ba hit sha ka dot ket che jar tingka pinyon e kat hadu nyo teli prateli ki price kamtam ka bening kong lai pinyo hadu nyaw lak ka ar lak bat ki silak ki hadu riu teli te ngej pin sayawan baro ki parlok rawan ki barang sathan janje hill moring keneng east kasi hill west kasi hill soba elech sa kene jakob khwai dok kha ka bara hit sha kamtam ba pinyo ya ka bai christmas ha ka te ka sing sajan leng ba kane ka notice khwai ka ba hit bala panya di ba elso ton te sayawan baro sha moring keneng ha ka sing sajan kamtam la shai ka di singi bu jaka te sal wan bej bu jaka bej la da phimlap la shai ru wan bej dang step ha ka sing sajan ka jaka ngangej ya pin sayo bej mar kepung kila ban khwai hadu san teli ki pung te ka long ka ba kluj bej ka jaka te sawan kenang parlok rawan sham moring keneng ha hakate ka sing sajan apetrik la ne lai shai ka sing arpotrik si thoding titang kini kublai shibun sadon box sa job sayo ya kini kilak balabu dek nak penyat kantam ya kini ka lok kidroru lai spa tinggal pinyo e chipolak te kalong ka e bras ngahun hijrot pan yos ngeukat ya kini ka price ka ba hit bat kat kani ka lok kidro ka ba hit hakate ka sing tang kini kublai shibun